Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam dagasngi. Ka Hills Farmer Union HFU Riwar Block ne kasngi balang kala kentu ye ka menteri ka rep karyang kong emprining do bakan tuklar lem halor ka jinghiar dor usinsar bar kiwe ki marep napo ka than Riwar pin ursla. Habakran shikilat pathai kubor President ka Hill Farmer Union Riwar pin ursla blong ba Bishal Khongsei ulayathu bagi marep apo ka than kum usinsar so marit khlau bar kiwe ki marep kila hiar dor bha bar kane ka wanra e ka jingdu nong ka bakrau ya ki nong rep jong ka than khang menta kasngi ban pen pau ki jinge jong ki nong rep jungi hapo ka than Riwar jungi kham tam ki nong rep ka pen ukla blok ki ba khambon hina ki dai ki nong rep ki ba imja ki ba kamai jagapo ki ba bu school ya laki kun kikti dai lang ba ka kamrep kamring jungi te kador ban mai ban penku yang sensar kalong kumbas lais pa lane saus pa uai unong bala de kador sensar bande sayau pat kalong kelanang hia dan nakata kada ngis ngukia ba nakalin ka sarkar lengba ka department jo karep karyang bakin snobha ban simkia halor kane kamat kabangi ni pensngeu si ka sarkar